Ni ai U Blei step in nakam ta jong pi iwei, but nakam ta good news TV. Ni pediang sngewbha pi, but ni ai U Blei ru pi. Ki nong sngap, ki buju sngap bor ya gani ki jingpuson manla ka step. Ka jingpuson ha gani ka step ngala pensyong nong rim, na ka kitab ESTHER kala nong ka basaw, ka dekot, ka bakhat nriyo. Ka pang pedeng jong gani ka jingpuson kalong long shlur ban wanra ya ki jingkelah. Ya ka dekot ngana thok kumtu harum pisi pule mar ka khamjrong. Ka kitab ESTHER ka yathu hangi ya ka jingslur jong gani ka sim ka bariu blei ban wanra ya ka jingkelah. Bat ka kyrteng jong gani ka bariu ka dei ka sim ESTHER. Lani kata ka latip ru ya ka kum ka hadasa. Ka ESTHER ka dei ka kun jong Abihail ukunyi jong Mordekai. Hendrai namar ba ukpa jong ka ula yap kum ta Mordekai ula ri ya ka dei ka bakha ka jong u kum la ka jong ka kun. Padahal ni ka kitab la ya thuru yang i syapang uwe pat ubriu uba ka kyrteng ka jong u kalang u haman. Une u baju yang ban yele persya ikijiu. Barhaba u haman ulatip ba u Mordekai u yele persya. U haman ulatau ban penihar keput om tang ya u Mordekai hendai ya kajat ban riu jiu hi barok kawe. Bad une la pensngau thu ya usiem. Badai ban soi de ka hukum jong ki mit bat ki persya. Ka bamla syuk ban penkela ba an pen yap lut ya barok ki jiu ki basyong ha ka taksnong hasushan. Bat ba an lute ya barok ki jingdon jingem jong ki. Barhaba u Mordekai ula tip syapang gane ong Ka Ktien U Blei ula kat ya la ka jong ka jankop. Ba ula phong de ka jan khan, ba ula kersum de udpe, kum ka dak ka jing snosi ka bakrau. Ba ula mi ban le yathu ya kane ka kubor ha ka sim ESTHER. Ya kata ka jingthmu basniu ka badon ma uni haman. Ka ESTHER ka sngotu syai bakat kum ka ain sim kamla satya ban syulet ban ya kendu yo sim lada klem ka jingkot chango. Ba lada ka le kum ta ka jingyap ka ap. Lada ka penkhen yang kata ka ain. Kum ta kala pentip ya kene syuk Mordekai, ba no Mordekai ha bola yo ya kata ka kubor. Ula Ka Ktien da ka boong. Wat perkat halade ba pan kamlaj ka yeng usim ban ki jiu barok. Baru beteng syuk ban ong batip le se palawan sya kata ka hima khnang na ka benda ka por ka bokum kane. Kini ki Ktien kila pen perkat ya ka ESTHER ayu bakadai ban le na ka benta kini ki mynsiem ki bakordor ki balong ki pardo ki parasnam jongka. Hooj hakmat jongka ka jingyap ka ap lada ka penkhen ya ka ansim. Bar hakawai bar kaliang ka jingyap ka ap ya ka jat ban riu jongka lada kam lei kam don lat da kumboy pat ka hap an shim ya karai ayu bakadai ban le. Ka ESTHER namar lahikai bala pensan ya ka hakalenti ban syaptieng ya U Blei. Ka sngow thu syai ba klem ka bor U Blei kanam le ala ban le ya kat kani ka kam. Kum ta kalong kele ya lum lang ya ki jiu barok ki badon hasushan. Ya syak jingit na ka menta jonga. But what ya bam lem ne di lai sngi menmit lani men sngi. Ngaru bat ki thei samla. Ngin syak jingit kum jo. But kum ta ngin ya let syapo sya usim ka bomlong kat ba kum ka ain. Baladangan yap. Ai ngan yap. Ki parlok baik kini kilong ki Ktien kendo. Ki Ktien len lade, ki Ktien jong ki riu shlur, ki badon ka jingit kli na ka benta ka jat ban riu. Sngotenat ban tip bakat ka sim, ka sinjam ka ban ningkong baka ka shim kalong ban duai bat ban syak jingit. Pada hadin ka jing duai ka sngotu syai, ayu baka ka dei ban le. Bar Ka Ktien U Blei ka itu hangi, hadin ka jing duai ka laya saaj bat usim, na ka benta la ka jong ka jat ban riu. Bar ka laya thu ru, ya kata ka jingthmu basniu, u haman persya ya ka jat ban riu jongka. Bar ngiu Ka Ktien jong U Blei. Itu ingi ke kamba ka baja haba ki briu ki duai ki wat jingiarap na U Blei ka bami nang ta kalong usiem ula penyap no ya uni u haman ki parlok ba baro nila im ki sngi ki bashitom ki bajenjar hadu kata larangin ya kerentang hakani ka jella ka basyong kata ka jet ban riu ka bangi ong mensyua kata ka jet ban riu ka batip riu te Blei nre jersey ki kambaman
namar usaitan kum using ubakarho ula rung shi jingiasem Kynthei dang hakini khindet tayo angai ki babon yo ni sakhi ka jinglong lingkar ka jet benrio namar uni drugs ubala rung hadu ki kamrathia kat baka kemi ka dan thia pang hasanda uni drugs uba baro kilashia ut andre mdon bala bande iru em ayu ka dei yangi pande kom ki kristan nang ta ka jinya penyap ki ka ba kumba ki brio ki ni kim don jing snow show namar bala yap ka mynsiem ka jinya tiblem kim don jing snow show ka jing shaknyat ben ki Kynthei khlung khna ka kiat ka bala penjat penpra ki babon ki long ying ki long sem ka jingim auria jong ki brio tang ki jing e sudah kat shabapai jingkali yang ka bakum ka ni ka por abangi pai saudong ka jinglong jingman jong ka jingkala jong ka jella jong ka jingkali ka long ayu ni dei bande ka ESTHER hadian ka jing doi ka yo jing shai ka ei baka dei bande ayu ni dei bande apadeng kini ki jing sni ki belajar si hatu pi hun ban shule matla kat baki jingiasem ka jong ki jat ki pra hatungi hun mo ban shu shong klikti haba ka jat ban riu ka jongi ka nang hiardor bar ki khon kristan kinang telot ka jingim ba ka jing long mynsiem ayu pi dei bande ningkau ning shap ka ESTHER kala IT shuail di U Blei badaba kala IT U Blei la pendan kam ya ka ban pelat im ya ka jet ban riu jiu ki ba shong hasushan wat la ka don hapring ka jingma ka jingyap ka ap ya ka ring yo U Blei udon ula don ringkat pat ka hadu bakalala ban pelat ya ka jet ban riu jongka bat ka baar bakal le kalong ka sha jingit ka jing sha jingit ka penpau ya ka dak jong ka jing penret ka jong hikmat U Blei ar chronicle nyo kat sao ka ong la ki brio jonga ki bala khot ka kyrteng ken penret je la de ki duai dengan sngau ki na beneng bat ngan pen khia e ka ri jong ki na khot na mar ka tai pi iwei ki ba pe ki video pai bat pe ya ka jinglong jingman jong ka ni ka jet ban rio bala da pi don ni ka mynsiem ka jingit khli na kam ta ka ri bat ka jet ban rio duai penret je la de bat kali ong atrai ayu memon janga bangan le ka ESTHER hadin ka jing duai ka jing sha jing it kala yo ka jing shai kala yo ka jing slur bat ka le ka ei ka bu blei lo pen shai ka wanra ya ka jing kala ha ka ta ka jaka ka baka ka san sha ko ki par bangai be tungin duai na mar kata bangiru ngin yo ma de ka bor mynsiem ba khot bat bangiru ngin yo ka mynsiem ko ba slur ban iarap ban pelat ki mynsiem ki ba kordo ki balangop ki jing thala jong ni ka perthai blei wa de ki ESTHER ha ka ni ka jok ka banging im menta naka betaman pelat im om tanya ka jat ben rio andai ki mynsiem ki bakordor hatungi kloi ni em banlong ki baslor ban wanra e ki jingkala haki jingiasem jongi haki balang haki im lang ka salang hasnong hathau ka banging shong isa ei batep ba lese la pha khnang yangi sha ka ni ka perthai nagam ta ka por ka bakum ka ni si ban wanra e ka jingkala ngin duai ublen pen yo hangi ya ka mynsiem ko baslor ban wanra ke jingkala om haki ei ke bakanja perthai andre ke jingkala haki ei ke bakanja mynsiem ublen karku nakam ta buram jang o amen ni aingu emi atrai ublei ku pa jing bahapneng namar kan ke khubor ka bakordor shibon pen kan mau ngi shapang ka jingim jong kan ka riuslur ka ESTHER ka balaya sat nakamenta la ka jong ka jat pen rio o atrai ngi im haki ni sngi abangi pai ban ngi pet ya la ka jong ka jet ban rio ka don hapdeng ka jingpang ka bashir khai ka don hapdeng ka jingkan oi jong soitan bat ka pok yo ya ki jing sniu ki bala jersey haka imlang ka salang bat ka jet ban rio bakala nangam arsut kala nang hiar arsut tribe it ngi don kam ya ki ESTHER jong ka jok ban mi ban wanra ya ka jingkala try ngi duai ka ni ka por ba memenisnei ban kerku men pen mi ki ESTHER na ka jella ka jongi ki ban not ban wanra ya ka jingkala ban pen thamai pat ya ka jet ban rio ka bala jot ka jet ban rio ka ba kenriang bat ka mutlap kerku tribe it ling ba ka jingpuson kan depan khi ka jingmut ka jing perkhat ka jongi bangin nang ban penrit ya de bangin nang ban wat ka khmat ka jame bat bangin ongru try ayu memon jange bangin le yalam try ngi le man ka sngi baro ka we ni IT ki kti ka jame aga kyrteng U Jisu Khrist ni tuai amen U Blei un kerku